Ki jaka jungok kai kelas sedang ban play biang hadian balakang yaki nado bala penjari ya ke lockdown. Hadian balasya ban play biang yaki ka joint committee jong ke ilaka sobar bat ilaka nong jeri ha ka sin sajan jong ke toyo balala. Kala penlong ya ke jing pen kuat ya ke waro ban pensapriang ya ke kubor shki nong wan kai bat syaki pat ba. Bakin om berat pathar ke jabok jaban ha ke leng jong ke ni ke jaka jungok kai. Kani ke jaka jungok kai kalau pau nam kensan bat kring ye ki dongwan jungok kai namar ke jingdon ke jingkieng ke itenat ke balasna penwan dor kum ke kilan ni ke arch bridge ke bapenia so e snong so bar bat nong jeri ki bahap ha east khasils district ka joint committee hadien baklayo e ke jingbet na ke sarkar jela kala pli biang ya kani ke jaka jungok kai bat ha kani ke sngi pli la penlong ye ke jing pen khoj hasilenter jong ka warau ha ka baki dikot jong ka komiti ki la tam bat lumi ki jabok jaban ha silenter jong ni ka wa ban penne ya ka jing ku jing suba hadien kani la penlong pat ya ka jing elang ka belengkot ha ka baki ri sampang ki la aje hikai bat pen sngo thu yi ki pat ba jong ka than ba leng ba ka kam jong kai on la ban kenti ya ka yo ka kot bat ka roi ka pat kumta de ban pediang so bhai ki nong jong kai ha baki wan kai ban yele ban penne ya ka khu ki suba bat ki wi ubati nong trau ubadei uhe pulet jong kathan ulawan bani simbenta kani jingelang ban aji hikai bat jing batai ki patba kumnu ban aji yarap la dadon kibri ki bahap apa khnang bakin lat na jingyam nakaliang UMLA jong shela uba balajiet sendram ulapan pawi ki jing kimen ban yo i ki jing trailang hapdeng ka sobar ilaka bat kanong jeri ban penne ki jing itnat jong kani ki jaka jungok kai bat pen pauru bakum unong mikmat ukloy ban don rengkan bat kani ka komiti ban kentiu su ya ka kam jungok kai ha ka than kinong elam jong ka joint committee kila pentip bakat kum ki jing ajing bet jong ka sarkar kinong sangkai ki balasya ban wan sya kani ka jaka sangkai kilong tang san spa ngot akasi sngi bat ya ki bakwa ban sa met pan kalong lai phongot ha ka simiet Hendrai kini ki beriu ki dei pat ban penti kena bakin hap ban buat renti ki kendon ki bala buat ke sarkar ban yada na ka jing sapriang joka klam COVID-19. Habadi kani kaliang tourism ngai perkhat abang ye promote ya kanu ka snong ke area. Ni ko abakatuk ka snong kanne ha ka nong rem ka jongki. Ha kuma kumlu ngi laban kreng. Mentang idan kini giliang idan kini giten idan kini kajengking hane berkumju ter larngi ko banyak penne ya kani nong rem ya tres tomlang kumnu penne ya kani ka nong rem lar mental la sing la sna kini ter ni ko ba unong wan na wini jaka oni bakane ka snong kolong kumta mentang la promote bakane ka jaka kalong rural kalong adventurous ngila banyak kai gisong kiwa mentang ya kai gisong kiwa sumi building RCC yakmat teka duno kata ka kajingkwa jung padba nong wan jong kai ubok wan yat uyat iki ki cloud betap uyat ini ki krem uyat tertera kawa mentanang ni sumut ilayat khmat mi na wi building khmat teka penduno ya kajing terang se jong ku bon jong kai maki kwa ban em ki kwa ban i kumno ki brewshane ki em kesa